Senyap ya kan mo. Kau ini proverb jungi ki khasi ka ong ba, anda keni hi ka air kan thai. Ka perthai ka lawai. Pelok ngakwa ipi bapin mundur badan manu bayang na pulpit. Bakan tui ki para banget ban bu ya ka jingduai ka bakerpang. Na ka benta ka wei ki agenda. Ka ba ki balang hi kin pediang no ya ka ka ba ka ktien ka jong ublay ka Bible ka khang. Pila ban mundur bakum kata ka jingja ka aja. Ringan ong ipi bakum kata ka jingja kaladab ja. Ngamnum shim ya ka kerteng jong ita ibrio. Ngamnum shim ya ka kerteng jong kata ka balang. Ngamnum shim ya ka kerteng jong kata ka kenjajing seng hendai ngacuk ngan batai phi ba kata ka agenda. Kadai ka agenda jong ka jing orden ya ki kan thei kum ki pastor. Kane ka phang woman ordination. Lani ka jing penkentang ya ki kan thei kum ki pastor lani ki teman basan kadai ka phang ka bayar hadu kata-kata. Ban kelum ya ka baro HIV video kan long ka ba bhayanga. Na kata daw perlok ngalarai ba ngan penmi let's say kumba kambun ki video ha ka bedai ba kani ka phang kala bandai lightly ki video southly ki video kat ka jing la ibor ibarit ijonga henry ha kani ka video ka ba manta ka sengipan ngan keren kandiat ya ka bedai bat kin ba khamlong basic bat ki ba khamlong fundamental what ki arguments ru ki bangan keren hakani ke video kindi ki arguments ki ba lada ki ki arguments ki ba persya dan ki arguments ki ba kershan ya kani ka phang woman ordination kindi ru ki argument ki ba khamlong basic argument na kata ka daw nga kerpa de phi ba pen pet ya kani ka video pet ya ka haduk ka bukod. Shua bang sedang ni kani ka video ngaku aban pensyai kendiat alor artli ki rukon pet. Kawai kadai ka experiential view, kawai pat kadai ka scriptural view. Ngan batai phi kamut iu katamo. Ka experiential view kadai ka ba nga experience. Lani phi experience. Bat nga pelong primary ya ka rukom experience ka jonga. Namar bang amat. Nakata ka daw kalong ka baday. Kata ka experiential view ka scriptural view pan kadai ka balatho ha ka ktien ka jong ublay wat lada nga klem experience karu hari na marba ka tho ha ka ktien ka jong ublay ka bumut kata ka view jong ka scripture kalong ka baday let's say ka experience ko jong nga klemat kumta nga klem feel kumta nga klem experience kumta henry ka scripture kala tho ka bumut ka scripture kalong ka baday kada kadai ka scriptural view haus nam arajar apulai apusau nga interview ki katto ka ni na kini ki kenhun jong kini ki LGBTQ ki bawan syakmat na kini ki kenhun kini ki transgender kini ki transgender ki katuk ani ki transgender ki bukan syakman ka ika bang ngayo i haki kalong ba ki don ya kani ka experiential view ki shinrang ki ong ba namar bang ngau kum ka kanthai nga experience la di te kum ka kanthai phi phim num sungu thu nga experience te na kata ka daw ublay uthaw yang hakum ne phi ki bu ya ka experiential view syakman ki pelong primary ya ka experience ka jong ki om ya ka scripture om ya ka ktien ka jong blay hakabedai bagani ka phang woman ordination ru ngai i ki ju ki kin jaman sim ki don katu kan ni ki kenthei ki ba shong shit ki ba kwa long pastor do kata ki ong bang experience ya ka calling ka jong ublay wat lada ka scripture ka ktien ka jong ublay ka to persya ru ublay udon banga namar bang experience ki pelong ya ka experience ka jong ki ka bakongsan ka primary engine ka manlam om ya ka scripture om ya ka ktien ka jong blay bat kata kalong ka jingma ti ha kanu ka bantal akhang ya ki kan thei ban pen kan tang ya ki kum ki pastor kum ki teman masan ngalong ipi kum ki kristan ngi don lightly ki epistle ki ba ngitip kum ki pastoral epistle lane ki instruction halor kum no balong pastor kumno balong teman basan bat kata pensyam ha iwe Timothy bat kashithi sha utaitas kini ki lightly ki long ki shithi ki ba
ki bang nitip kum kita ki pastoral epistle haka consensus jong ki theologians boro setelah kepertai kabanta ka ba ka ketin ka jong blai ka khangi ki kan thai na ka jingsha ordain kum ki pastor ba kita besan la tho e ka haka sithi ka baningkong shu Timothy ka lenong ka ba ar ka dokot ka ba khatwe hadu ka ba khasan ngan puli ka ni ka ketin ka jong blai sungo bahasa ashkor ya kamu to ai ba ka kan thai kanang ha ka ba ngap jar da ka jing ka ungu baro henrei ngam sha ya ka kan thai ban hikai limni ban yo shinshar halor urang ba henrei ban long ka ba ngap jar upol sha ka kan thai bakan hikai teach lani bakan yo shinshar bakan don authority halor urang ba henrei bakan long ka ba ngap jar kadokot ka bakat lai ka ong ne namar ya adam la thau ning kong hadien kata ya ka im kini ki applications ki jong upol ka ba ka applications ka bu ai ka ong ba but shim na syukur ya adam henrei ya kata ka kan thai habala sha syukur kala kelon ha ka jing palan ka application ka balai ka upol ha ka dokot ka bakat san ong ba henrei on pen im ya ka ha ka bak ha khun ladakin yai ne ha ka jing nge bat ka jing iet bat ka jing pen khoi lem bat ka jing sngu adakar phi ngi i ba ha ka dokot ka bakat ar le ka long shai ka dar bha upol ong ba henrei ngam sha ya ka kan thei bakan hikai lem ne bakan shinshar halor orang ba kani ka bala shai ka dar hadu kata-kata ka clear hadu kata-kata ba upol lembak kejing yalam kajong sim bekhut hi sha baki balang kin don ki kenthei kum kita ki overseer kum kita ki elders kum kita ki pastor ki minister kala khang persya hakabidi bakani ka banta ini kiri kita khon ngansa pensyai ka ngansa keren pensyai ka let's say haka video ka bakhadu kan bahaya nga bangan pensyai ka hi haka video ka bakhadu bakan clarify lo berkhon ya ki ki bangan keren ki video ki ban but let's say kendai gini ki complex argument ki khamlong theological ki ba khamjeliu namar kadon ka mengi bengin keren syai kini kadon ka mengi bengin snow tho syai kini banta jong ka jing ordin ki kentai kum ki pastor hak no kurkom kalong ka badai hak no kurkom kalong ka bamdai balai ka ketin ka jong blai ka khang ini ban snow tho syai kata ya ka bamanta hipan ngan keren ki belong basic nong ipi iki basic argument kini ki feminist shongshit niam ngan ong ipi lada pimtip ki feminist sngo bahawat naka YouTube ki feminist pinlap kini ki first wave feminism, second wave feminism, third wave and probably fourth wave kabangi don mantamo wat jingtip daladi hang ni apo internet kibun kisus ki ba pinyo dai kei ka banganga keren kede shapang kini ki feminist shongshit niam lani ki religious feminism mo kiba target ya ka balang kini ki feminist jong niam ki wara ka tuk ani ki jinga sat ki jong ki lani kita ki arguments ki jong ki basic arguments ko mga ong ipi mo basic arguments but kita ki arguments ki jong ki ba ki pen kesan ba ka don kam ban ordini ki kan thai kum ki ministers kum ki bishop kum ki pastor but kawe ni ki argument ka baning kong tam ka ba let's say pios ngo bhani ki porspor kadi kita ka smoke screen argument nga ai kartangya ka smoke screen argument balai kadi ka smoke screen argument lani katai ka jingi sat penthami mo ka jingi sat penthami kawai ni ki tactics jong kini ki feminist jong shit niam kalong ba kin sedang shwa da ka ba ki wanra kini ki secular facts lani ki jingja ki ba shisha but kawai ni ki secular facts lani ke gawin ka jingja ka ba shisha ka ba ki wana ka dai ka jingsha le ben ki thai lani ka violence against women ban ngi ban ngi kata ka dai ka jing shisha ki kan thai kaleng setlak ka parthai ki ju sha le ben ki ni ki are gender hi male and female ki females hi ki baju khamngat bha ha ki crimes ki baju khamngat ha ki jingsha le ben ki abuse mo ha ki ru ki ba sha nyon hi ki babun hi ki khlung ba ki kan thai women and children most probably but kadai shisha ka secular facts kabut jong kini ki feminist jong shit niam pat ki bai le ban piksan ban penyo kani ka ordination jong ki kan thai kalong ba ki kup halade ya kata ka jingkup jong ka jinglong victims nong sha shitom
Baki day maki ki victims. Hari ngana ong ipi, what ki bas dang ning kong ru ya kani ka movement. Mo, ki bas dang ning kong ru ya kani ka religious feminism movement ru, kim day kita ki kantai ki balong victims, kini ki elite class, kini kita ki balong na kita ki society ki kantai jong ki bahanya ka society. Ka kerteng le singan ong ka bakhampau ha ka ri khasi jainti ka jongi kadai ba kini ki high level. Mo, kini ki kantai high level. Ki ba penmi ya kani ka movement ru. Nasasna na gawi ka video ya kani halor manu ba penmi ya kani kumno kami kani nadu usnam khanyo spai ter kumno ka wan rung hapo ki balang ru nasasna ter ka video ya kani hadin ki ba video ki ba hadin kani ka smoke screens argument hi ka plong ya ka perthai bahkan perkhan baki kenthai hi ki shaleben bat kadi ka jing shisha ki kenthai ki shaleben shisha kaleng setelah ka perthai bat namar baki shaleben ki kup ya kata ka jinglong victims ka jongki bat ki wanra apat ya ka ha ka balang baki dei ki bala shaleben wat hapo ka balang ru ki du no ya ka jing ordination ki kenthai ki du no ya ka jing pengkentang ni jongki kum kita men besan kum kita ki elders namar bala shaleben ni ki shim ya kani ya ka way ka facts ka bashisha ka baki kanthai hi kaleng setelah ka perthai ki shaleben domestic violence abuse and all that stuff but ki shim ya kani ka ju ka formula ki penan kam ya kata ka formula jong ka jing shaleben hapo balang ya maka balang ro ka leben ki kanthai kam ai ki kanthai hado menta kam padyo ya kata ka ordination kim padyo ban pengkentang ki kom ki pastor ki kanthai ki banang ki bastaro ki hap shushong gum tu kadi ka jing shaleben PE kani kadi kata ka smoke screen argument lani kata ka jing ya sat pentami kata kadi ka banding kong tam ka tactics jong ini ki feminist chok niam sa kawai pat ka argument ka ba kini ki feminist chong shit niam ki ju wanra na ki por ban busut ya kani ka jing penkentang pastori ki kenthai hapo balang kadi kata ka strawman fallacy kadai ka psychological gaslighting ru psychological gaslighting ka bumut ka ba manipulate ipi psychologically manipulate ipi da kata ka strawman fallacy ka kata ka strawman fallacy ngan opi strawman fallacy kadai ka kinja error kan ka bumut ladangam la ban penman saw ipi ngan thau no ya u kinja brio dur brio da uskum mo strawman uskum ngasnai ukum ubrio bat ngasho ai uneu skum namar bang ngamla ban penman saw ep ban penmong ep ngamla ban job ep haki argument kini ki feminist chong shit niam ru kil jule akum ta na ki por namar ba kimla ban job ya ka ktien ka jong blai kimla ban dung ban penmong ban penpra ya ka ktien ka jong blai ki target no ya ki brio ka jong blai ki snai uneu skum strawman bat ki target ki show ki dung ki brio ka jong blai nganong ep kadai ka strawman fallacy psychological gaslighting kadai ka argument ka ba ngam thrai kin nuat hapo pulpit hado man tahi ngam thrai ba kin nuat hapo pulpit lada kin nuat hapo pulpit ngan nget ba wat na pulpit sa shapen hierarchy lada kila ekane ya kani hi ka argument kiju penan kam kiju pen kesan mahatang ha ki jaka puli pastor lani ki shlem puli pastor lani ki seminary lani ki ki kinja seminar ka badai baki theologians handai ha ka badai baki pulpit kim nunut bat kata ka strawman fallacy ka dei ka ba kin ong ba ka ktien ka jong blai ka bible hi la tho da ki shenrang ban nyon ya ki kenthai singap ha la tho da ki shenrang ban nyon bet ya ki kenthai ban plong som ordinate iki kenthai ki ong ba ka ktien ka jong blai ka bible kamlong androgyny ka bumut kamlong ka ba support ki kenthai shenrang henry ki ong ba ka ktien ka jong blai ka long androcentric lani ka balong ka ba support bi tang ye ki shenrang ban nyon ki kenthai pi kata ka arguments ka jujatang hai ki seminary ka jujatang hai ki jaka puli pastor lani hai ki haki ni ki seminar jong ki theologian henry ban ong hi haki pulpit ngam thrai ki la anut ya kani henry ka japat bat kadai ka way na ka main tactics ka begitu pendon kam ni ki por ka way ni ki jing ya sat pat kadai ka jing pendon kam ya ka kerteng jong ki kenthai ki bedon hapo ka bible pendon kam ya ki kerteng jong ki kenthai ki bedon hapo ka bible ban penthami pi
Ya kata ngakot ke red herring fallacy. Kani ke red herring fallacy. Red herring fallacy kadi ke kenja dok ha kapas ma utung hadu kata-kata ban penjak lenti ki so ki babe ep. Mo ladadon ki koidi ki bapet na patok bat kini ki koidi ki syabe ha kini ki nong ap patok bat ki so jong kini ki nong ap patok mo ki pulit mo ki babe kini ki koidi ki bapet na patok kini ki koidi pak ki penan kam dak tak dok ha ka belong ka kenja tum tap kapas ma utung hadu kata-kata ki pensapriang ha ki madan jenis tai kenang ba ki so ki basma kinja lenti Red herring fallacy kadai kajing penjak lenti nak apa pendon kami kini ki kinja dok ha ki basma si kani kajing ya sat jong kini ki feminist jong shit niam nak apa ki pendon kami ki kerteng jong ki kentai ki badan hapok ke bible kani nganget ba pila yo sngo ni ki por wat na pulpit ru pila yo sngo nganget ya kani kiju pendon kami ki kerteng jong ki kentai kum ka dibora kinong ba ke dibora kalong kanong yelam leader mo dibora kinong ba ke Esther ke Hulda ke Phoebe kinong ba kadai ke Basan kinong ba ke Junior kadai ke Apostle kinong ba ki Kun jong Phillips kinong ba ke Mary Magdalene kalong ka bayos ngau ningkong ke evangelist ka beningkong kinong kamta kinong ba ke Priscilla kalong jong Aquila ke Priscilla kadai ke nong hikai jong Apollo kani kadai ka jeng penjak lenti ki penan kami kini ki kerteng ki don hapok bible ki penan kami ki kerteng jong di ki kentai kanang ba penjak lenti pentame pi ngan cuba tai pi kendiat ke Dibora ke Hulda ki Kun Phillips kini kimdei kinong syarai kimdei kinong yelam kimdei ki leaders kidei kinong yetu lupa kini ki prophetess sengat mo ke difference unong yetu lupa but unong yelam umli ujuk mo ke different meanings ke Dibora kamdei kanong yelam henry udi ubarak ken hakapor jong ke Dibora udi ubarak ubalong unong yelam la tapi pule ka kitab nong bishar kalau nong kabasau ke dokot ke ba henry upinlap ba ke Dibora ka ong ba yo ubarak kong ka pha khubor chu ubarak hatu uble uklam phae me ba men yelam namar udi ubarak ubalong ulida om ke Dibora kadai tangka nong itu lupa haka to por hapo Israel haka pede ipat bat ka Hulda nong pi ude usim Josiah ubalong unong syarai ubalong nong shinshar ubalong leader kani pinlap naki ar kisim kalau nong ka ba ar pu ar ka dokhat ka ba ningkong hadu ka ba khatsau sapule ka khatin ka jong ble wat junget gini kijing hikai bakala kini kijing pen bakala lenti ya pi lada pim shem de pule dalade ya kaktin ka jong ble pule dalade hakabede bak Esther ki om bak Esther ro kadai ka leader ma ano pi ke Esther lele ka pendam yalade hakamat usim Ahazasius ka pendam yalade hakamat usim Ahazasius ban yo ya ka jingai ai na kani pinap haka kitab Esther ka lenong ka basan ka dokhat ka baningkong hadu ka balai ke Esther ka pendam yalade bakan yo abat kta yo ta uding jong unus iem bakan yo ay ta ka jingai jong unus iem kamdei ka leader henry udi unus iem ubalong leader ubalong authority ubadan kata authority ubalong authoritative ke Junior pan ka bakishim baka Junior kadai ka apostle kinong haka kitab Rom kalenong ka bakhan reu ka dokhat panyo ngan ong pi ka Junior kamdei ka apostle henry la itu ya ka nam jong kani ka Junior hapdeng ki apostle pule ba Roman khan reu ka dokhat ka banyo la itu ya ka nam jong kani ka Junior hapdeng ki apostle kamdei ka apostle la sing andala ang sa china video halor kaniro mo ndakawe ka video ka ban sabut nga sa tap ya kani ka Junior ro hapo ka Phoebe ki ong bakalong ka basan mo ka basan kwa ba pin sngo thu pat parlok ba ka kentien ba pendan kam ya kani ka Roman ya kani ka kentien basan pinlap ba kadai ka kentien Greek Diakonia lani ka nong yarap ka Syakri ka nong yarap hapo ka balang kamut ba kadai ka nong syarai lada upol umut man khot ya ka Phoebe kum ka nong syarai upol unjin da tho ya ka kentien episkope mau untuk ka kentin episkope lani overseer nong syarai hari upenan kam da ka kentin Diakonia lani ka diakonos ka kentin ka bamut Syakri kani pelap ka kitab Rom kalau nong ka bakhan reu ka dokhat ka benggong
kawing akwa ba pen perkhat lada upol hakawe ka shiti shiki roman u ong ba ka Phoebe kadai ka basan kadai kata ka nong sharai kadai kata ka overshare kadai kata ka elder balai pat ha shagi Timothy upol untho pa syai ki kan thai bakin long ki teman basan syai ki kan thai bakin long kita ki elders ki overshare bakin syai ki kan thai bakin don ya kata ka bakin hikai la ne bakin don ya kata ka authority bakin don ya kata ka bor shinshar halo shinda balai uju ubreu untho artli ki shithi bar hakawi ka shithi ka jong u support bar hakawi ka shithi ka jong u persha ya kan ka jing ordini ki kan thai kum ki pastor kata kalong paradox ba kami hap dalai lu em let's say kani ru ngan hap china video da kawe ngan saat ya kani ka bentaru ha kawe ka video ma ha kawe dei bat ka Mary Magdalene ngan ong ipi ka Mary Magdalene kam dei ka nong sharai ha ot ngitip ya kani ka khana ba ha ka sngi ka ba utrai umi pat kani ka tayo ngi salap ba ngisa rakhe ya kani ka jing sngi ka jing mi pat ka jong utrai ka Mary Magdalene kalong ka witness kasaki ka playa ka a ka ba ka yoi ka witness ya kata ka resurrection ka jong uji sukres kam dei ka nong sharai doesn't make sense but ong ba ka Mary Magdalene namar ba ka dei kata ka kabawara ninggong ya ka khubor jong resurrection ka bumut maka ka dei kata ka leader maka ka dei ublei ula pelong ya ka leader ula pelong ya ka kata ka wena ka ba kongsan hapo ka balang ban wara ya ka khubor jong ka gospel ba kanong ka leader kanong sharai kamlong kumta kasaki ka witness ladanga ngayo ka jingja ban ngaplai kata ka jingja kamut ba ha ka to ka context ngal along uba sharai ka to ka context no I'm just witnessing that context Hakami ni ba kapresla ka ai ka jengkai ka jong ka ya Apollo ubalong uwe na kita ubawan na po Alexandria mo uni Apollo uba long utau apply uji sukres Henry dalong janai than kata-kata te ka persilia bat utanga jong ka aquila kila yalam ya syakaba long kenja private but kila ai ki ya kata ki theological teachings kam dei ka ba ong ba kasniu ba ka kanthei kan ai ki theological teachings haning ong ipi ba ladang ong pat ba ka presla kalong nong sharai ha ka synagogue settings hangta ka lalong ka babakla namar katu ka jingja jong ka presla aquila but uni Apollo ka dei shabar jong ka church settings shabar jong ka setting jong ka synagogue shabar jong kinu ki worship settings kidei tang ki private talks ki jingkran private kam dan ban ong baka presila kalong nong sharai kalong leader in some manner in some way kaniru lesi ngadan kaman shna na ka video ka te kini kita ki red herrings kini ki kenteng jo kini ki kenthai ki ba mi nakipor lemba kini ki feminist chong shitnyam ban ong ban namar bal ashimi kini ki kerteng obviously namar kini ki kerteng ki dan hapo bible ka bomut ba ublei udon kamonte ban pelong ki kenthai kom kita ki nong sharai ki pastor kani ka de kata ka red herring fallacy penjak lenti sakweni ki argument ka balong ka theological argument jong kini ki feminist chong shitnyam ki ba penksan ban penyo ya kani ka ordination jong ki kenthai kom ki pastor balawara ya kani ka argument da ka Rosemary Rutherford Rutter theological argument ka bomot kadai tang haki seminary level amdai na pulpit mo tang haki seminary level kimnum not ya kani na po pulpit but ya kani ka argument ka Rosemary Rutherford Rutter kawanra khnang bakan balance ya ka jinglong shinrang bat kanthai khnang ban ong bu shinrang baka kanthai kilong equal kilong kumju ban balance ya kata ka bu ya kani ka jingkeli ka ong ba can a male savior save a woman hatu uta unong pen im shinrang ula ban pen im ya ka kanthai kat kom ka Rosemary Rutherford Rutter ka ong ba unong penem shinrang hi un penem tangai ki shinrang ka don kam ya unong penem ba undon ya kata ka jinglong kan theiru a feminine prospect ru kare bandon na kata ka daw ka penksan ya kani ka feminine sociology ngan ong ipi ka de kata ka jinglong Sophia lani ka jing start ba kata ka jing start ka ba ko ba ukres kam de tang ha ushinrang hare
Sophia hi namar kade ka represent ya ka jinglong feminine ka jongka ka mut ukres udan ni kata ka jinglong kan thai na kata ka daw a female savior will save a woman. That's how ki balance ya kani ka argument ka jongki ki balance ba male and female are equal. Haningan bu kani ka jingkali pan kalong ba kham tam ya kani ka argument jo kani ka Rosemary Rutherford uta kalong ba. Can a female savior save a man? PE ka stupidity jong kini ki feminist jong shit niya. PE ka jinglong beat ki jong ki. Kawai na ka jing kya mansim ka jonga. Kaba kya no kata-kata. Ha ka bide bat kani ka pang. Ordination jong ki kantai. Penkentang pastor hi kantai. Nganong ipi kane ka issue kadai kabala bun snem hamanta. Kala klut adu kata-kata. Kabas ngusi pat kalong ba kapapen ngusi ru yang kalong ba hadu menta ngampat yo I manu benwan syakmat ban ai jing syai ban kren pen syai ba balai kum kini ki isu kimi syakmat wat lada kepersyai ka ketina jong beleru kawai ngan ong ipi ba ka silent ka jong pi kadai ka approval ka jong pi ka jing singap jar ka jong pi kadai ka jing menjur ka jong pi. Your silence is approval. Hagi video ki bangal adap nga shna kawi ka video ha ka dei bat ka jing tap khli jong ki kenthai hapok balang bat ka jing bam tap khli jong ki shenrang hapok balang. Ni I ba man tap mdan shu ki kenthai ki tap khli hapok balang pi what happened? Mdan ba jing pensyai ti. Mdan shu ki bakran na pulpit alor kini ki issue. Manta everyone does the same. Barok mdan shu ba tap khli. Silent is always an approval. Kajing singap jar ka dai bi kajing menjur. Na kata daw asna kani ka video ro. Bat nganang yai beteng shu ki series jong kani ka bai dai ba kani ka phang. Ha kani ka phang. Te perlok shwa bangal pun kot nga shwa ban kerpat spe. Sngo ba ban share kani ka video. Kani ka issue kani ka topic ka ba don kam barok ban yatip. Semua bahaban ya rap lem nak apa share kan ni. Baki we ru kin yo I. Let's see kin ya comment kin ya ai ki views ki perspective ki feedbacks ki jong ki hai ki comment mo. Semua bahaban share kan ni ba kalong kum tak awareness. Kalong tak awareness. Ba ki we ru kin yo tip share ka. Like ya kan ni ka video subscribe lah dah pimpat subscribe ba penang yo shu ki we video ki bahadian ro. Te tangkat ni ha ka ni ka video ka ba mentaka sengi. Ublay unkur khuye phe bat na kan da ka buram ko jong Jesus Christ. Hallelujah.